Kum Shibenta ban Jingïarap ikipai ba jong kadong kathain leng ba ka scheme MLA u MLA ka Mawshynrut constituency ba materials dakhar hakakalai tarik nai lur arjar pesan ula pelai pai ba ya ka special rural works program SRWP scheme dak basam ya ka GI sheet ne tin sop Ïing siki siajar sispa apsan tli ki Longïing haki benta ba per ka constituency hakaba man ka wei pa ka wei ka Longïing ba yo benta ki yo marlai ban ki tin sop Ïing lengba kani ka scheme jong senam arjar pulai arjar pusau bat arjar pusau arjar pusan kindan hadu si hajar sispa apsan tli ki Longïing ki banyo ya kani ka scheme kentup aspa tli ki Longïing ki bolo penyo lengba ka chief minister housing assistant bat baro ki tin sop Ïing balayo ban pelai ka poila hajar lai spa nyup san bendel ka jelang pelai pai ba ya kati ka scheme kalalong ha office jong ka Mawshynrut sin RD blong ha ka jelang ba ar kar ko ngor MCS ubadeiru video ka Mawshynrut sin RD blong uba sarali Rashid MDC ka Mawshynrut lembat ki wei ki officer sarkar bat ki pai ba nong song snong ha ba kren siglar patai kubor ba metidas takhar ulong ba ka jing a ya kani ka scheme ka dei na ka benta ki Longïing ki badok busuk bat baduna ha ka yo ka kon ula kentu ya ki nong yo benta ba kin penon kam hok ya kani ka scheme khnang ba kan long ka jing mentoy na ka benta ka Ïing ka sem bat ki khun ki ti jong ki minta kasih ni yok ban pelaj akini scheme jong ka SRWP jong usnem arajar arpulai arpusau bat jong arpusau arpusan tiki total bandel bangi pelaj minta kasih kilong kuba lai hajar lai spa nyupusan bandel bat kilong Ïing kiba yok kum ki beneficiary ni kiba yok bentah akini kasih kidagi kilong kumba siajar sispa apusan teliki Longïing. Kini ki scheme ke bangi sam takasi kawai kadena ka scheme SRWP bat kawai pada kadena ka CM HAP. Jena ka CM HAP ki beneficiary ki bangi yo husnam arajar arpulai apusang kadena ta aspa teliki Longïing lani ki beneficiary. Jena ka scheme jong ka SRWP pada kolong kumba kandai spa apusan teliki Longïing. Di total boro kilong siajar sispa apusan teliki Longïing. Nginang kenang don ke nginang peteng nomor ba mentang nginang dap tenge ka arha au ya usnam arajar apulai apusau buat apusan di kinang don ru segi scheme pada jung apusan apun reu apunyo ter kagini ki por banangwan. Bat nam takini kipaj ba akiba ni layo bangin sam mentarasi soban kuntu kan pameki airu kacing ke bok ke yang ki ba kinang la ban pendap di kam ki jongki kamtam habakin sinai ki Ïing sem nam ta joki bat kacing kuntu kacing pam nam ta jong ki balayo ya kene ka scheme ke ba menta bakin pentra dan kam hok bat kin pentre hok ya ka scheme ke bangil ai saki nam ta Longïing ki jongki bat kidon ru ki Longïing ki ba lesi ki ba kila mi lang ki ba ki de banyo ya kene ka scheme ande nomor ba kum ka constituency ka bayar babun ki nong song ba per ni klamla ban pendeplut ya bara teng ka pa ki ba klam sim la yo akane ka kanti ba kim de bandon kanu no ka jing sosi ni kim de bandon ka jing bu ka jing kerman ina persang bangin nang pentulun ya kene ka kam ba lesi kin sayo pa ki por ki ban bansawan but let's say ba ngilong kum kinong yalam jong ka constituency lani kum representative jong ka constituency ngaso ba kichim toy bangi persang mantre nam ta ka constituency kam de ta nam ta kitin shopping de kibai ru kichim toy ki ba ngi persang ban mara nam ta ka constituency ba nam ta kinong sinong jong ka constituency hi ba ko Habatin, pej bahaki ki shop, ka shop plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya